Balei kalong ga bae yang ai pi ga ban map ya kiwei ya ki para marjan ya ki bahing sem jungi ya ki bap ya para marjan ni palok perjor bat khamtam mi ginong shon ge junga ba ge jupi kene ge jingmap kalong ga bae hadu kata-kata ga ban map ya kiwei ki prong jinga larangi ya bitar lani ya dom bat nur banu kalong ga bae yang ai pi begin ya map kiwei ya be bat kani ka shajia kani ka jing im jonga bat jong pi ga man ga si ka bangi am ngimla man yai like ne kani haman ga si jo ga jim ga junga jpi don ka por ga bangi ya dom bat bahing sam jingi don ka por ga bangi ya bitar bat ga bahing sam jingi bat ngimla ban ya map kliang iwe balai kalong ga bae yang ai pi ban map ki plog bijinga ya kita gi baye shon jongi balai bagalong ga bae yang ai pi bangin map ya kiwe ki plog bijinga don ga daw ga bakrao do kata-kata manga no pi ngilong ki brug bopop ong ga tin ga jom balai lapun la khai ngai pi ka pop ngilai her pateng ne dok snam jong nu adam bat u adam ula ha ba ka pop ong ka tin ka jong blai bat ngiru ngidon ye kata ka pop nrai ha ka jim ka jonga bat ka jong pin na kata ka daw ba ka ni ka pop ka control le ni ka sinshar ke ka jim ka jonga bat ka jong pin ha ba ka ni ka pop ka dang ye sa ka jim ka jonga spi klem da pen khoi ye ka klem da ma ka ka snam u Jesus kemut ka yok ban chong sa bat ka sinshar ke ni ka jim ka jonga spi ka control le ka ni ka jim ka jonga bat ka jong pin kidon sibon ki bru hagini ki si ki ba mla ban map ikiwe ki badon apden kata ga ba kata ga dot note ki ban map ya ki bahayeng sem ki para marjan ya ki paralok ki para jor ki joki kadaw ko long bagani ka pop tan rai kadang don sa agani ka jim jonga bat jong pe ki prog bisinga ujisu lowan chen ka berthei haba wan chen ka berthei uyalap the gospel but uyap alor ga ding phna hajrong jong gading pnau ong map ikin ba kim tip ya ka ege pakile upan map lani umap ya ki ya kita ki ba le be nyu ita ginong shon ge jong ka ktin ge jong ble ka ong bangilong kita ginong shon ge jong ble hanrei de ga jinyap u Jesus halol gading pna on map on site khoi yang ai pi hapadeng ge jinglong nong shon jangan chu pi ya ubele uladap de ga jimap yang ai pi lang ba da ga ba upha yu khon ba khamar we jong u Jesus ban yap halor gading pna ban map yang ai pi de snam jong ka ba tu halor gading pna ulum kalvari bat kata ga de gaji ga ba khrao ga ba hadu kata ba gaji ga ba khrao ka pau gading pna wat apdeng ga jinglong nong shun jangan spi yo blei na ka daw ga jingle jangan spi na ka daw ni ga pop ko pakan roy bat ngile ye ke ege ga balong persya yo blei ngile ye ke ege ga panjot en ga jim jangan spi ngile ye ke ege ga balong persya ya unu blei ga jim jangan spi man la ga sing bat apdeng kum kata ga por bangilong kita ginong shun ga jong blei u blei udap da ga jimap yang ai pi u i yang ai pi bat umap yang ai pi usat yang ai pi da ga snam ga jong ka patui halor ga ding pna ulum kalvari bat ye ga jingmap gidon kam ban supdiang ka ki prog bisinga balai kalong ka bae yang ai pi begin map ikiwe ka daw kolong ba ngimpat yo ga jingmap na Jesus ompat don kata ga jingmap le ompat sat khoi ye kita pop jangan spi ga snam Jesus ujisu ong ba ladang yamap iwe ubleru unom map yang ai pi kaktin ga jomble kala kren sha kidar ki prog bisinga ladang map ikiwe dalelero nginom yo ga jingmap ban nginom la bandon ta hagei ma ga jong balai kalong ga bae yang ai pi ban map kalong naga daw ka bangim pat yo ga jingmap ga snam Jesus ompat don ga klimat ga bangi sngot hu bangi long ki brug ba pop bangi sngot hu bangi long ki dong shur ga jong bat don ga jingmam bat don ga jingmap la ringi phai ga donot baro la ringi phai ga jingkala ka mut shu Jesus ba ujisu ula ban map yang ai pi ula bat pun khoi yang ai pi bat la ringi yo mat shai ga jingmap ga snam Jesus bat la ringi yo mat ga jing ga jong blei hapo ga donot chunga spi ka naw ga ni plog jinga ngila bet ban map ya kita ki ba ngi ya bitar ki ba kinu gebru ka bangi ya penmong iwe kadaw ko bangim la ban ya map kalong tangkani na marag ya bangim pat yo jimap na Jesus la rangi lalong kita gebru ka ba mat ga jing ga jong blei ngin la ban map ikibru na mar ngi le ding sngot hu ba ubleu la map ngi ban ngi la ken ya ka ban map ya kita ki perok pejor ki ba yeng sem janore no na kata daw ko prok jingal la don na pedang jipi ba page ni video menta let's see kalong ka ba e ipi ban map ki ba yeng sem jipi let's see kalong ba e ipi ban map kita ki nong shon ga jong pi na kwa ban ong pi ki prok jingal jisu ong i ki nong shon jong pi i ki nong shon jong pi do ai nam ta ji kar khui ki la don na pedang jipi ba page ni video hado menta pidang ya batno pimpat ya map
ngakwa ban ong pi pro bisinga la dang yai sa ang ta kan ma gini nginom la ban don mata ki ma ka jong Balei ki bru ki bom la ban yama kinom kim la ban don mata ki ma ka jong Balei namar ka tin ka jong Balei ka kala kran sai to map ikiwei ku ba Chris wala map yang abat dia pi ka tin ka jong Balei ka khot yang ai pi bangi ngin map ikiwei ku ba Jisu la map yang ai pi halor ka deng phna la da long ka e ye pi ba pin map ikiwei duai ka ni ka si pan map pai Jesus Christ ka don baro om Jisu map inga sa yang ka sam mi penla inga ka bangala ban map pro ikiwei pendap inga ka jing Balei jimi lamar sem ko jimi ha ka bangala ban map ikiwei dei tang ka jing ka jong Balei ka badon hapo jong pi ki pro ibsinga lama Jesus Christ ka bala ban yalami pi ka ba pila ban map ikiwei ki pro ibsinga la da pi pat mat pat mat ye ka jing map da ka snam Jesus Christ kan mau ka ni pinom la ban map pai Jesus Christ ka don baro kalang ka bomut pediang Jesus Christ pediang ye ka jing Balei pinyo i pila ban map ikiwei ki pro ibsinga ublen ko